Lynnong banyngkong, dkhot kaba 16. Bad U Blei u la pynlong ïa ki artylli ki jingshai kiba khraw, ïa kata kaba kham khraw ïa kaban synshar ïa ka mynsngi, bad ïa kata kaba kham rit ïa kaban synshar ïa kaba mynmiet. Bad u la thaw ïa ki khlur ruh. Bad U Blei u la buh ïa ki ha kata ka sahit bneng, ïa kaban pynshai ha ka pyrthei, bad ïa kaban synshar ïa ka mynsngi bad ïa kaba mynmiet, bad ïa kaban pynïakhlad ïa ka jingshai na ka jingdum. Te U Blei u la ïohi kaba long kaba bha. Bad kaba la janmiet ka la long, bad ka step ruh ka la long, ka sngi kaba saw. Bad U Blei u la ong ruh, to ai ba ki um kin ïa boi da kiei kiei ki kynja ba im ba par, bad to ai ba kiei kiei ki kynja ba her kin ïa her ha khmat ka sahit bneng. Te U Blei u la thaw ïa kita ki dohkha khraw kiba heh, bad ïa ki kynja ba im ba par baroh, da kiba kita ki um ki ïa boi ha la ka jait ka jait, bad ïa kiei kiei ki kynja ba her ruh de ha la ka jait ka jait. Te U Blei u la ïohi ba ka long kaba bha. Bad U Blei u la kyrkhu ïa ki, u da ong, to da nang kha, bad to da nang roi, bad to da pyndap ruh ïa kita ki um ha ka duriaw. Bad to ai ba kiei kiei ruh ki kynja ba her kin ïa nang roi ha ka khyndew. Te ka la janmiet ka la long, bad ka step ruh ka la long ha ka sngi kaba san.